Kublai pergi perlawan berag, bisnis ban page, video nanti squai kan channel na lari entertainment. Dan mentap perlawan ngamar yang sepi sesimpan ni kan notis squai. Dan kalau perslam perlak kalau pun ketentong ini ya no sekmat. Ka fishing competition lan ka jingi ko kwai doka. Ka ba an penia de iba yo pneu bat iba lip bat ki perlak ki jongki. Ka jika kan de hang te po rang blang so senyang. Hajan jong ka school Saint Mary Higher Secondary School. Bat an pakwai bro sau telikipung. Bat ka tarik kan deh ka arsan tarik jong ubnai Oktober arajar apsan. Bat ka por kan sedang nadu ka por kendai beje step. Bat an perkut para ka por lai beje janmit. Bat ka dor jong ka tiket bat ka long tang san spa tangka siru yang away kwai. Tementa perlok tungani late no seki price. Uban yo ka price ka ban kong ha kan ka jingi ka kwai duka hang ne porang blang so senyang uni yo cilak tangka. Bat naka price number R uni yo san pe hajar tangka. Bat naka price number lai uni yo R pe hajar tangka. Bat naka price number sau uni yo ci pe hajar tangka. Bat naka price number san uni yo san hajar tangka. Bat nalor kita ki price kidang don ru susu sa ki consolation prize jong ka jinga kap khoi dokha ba sa ka wepar ka de ka lo kidro te menta tung de pechwa ya ki consolation prize ki don hadu kan nomor ka ba lai peu kan nomor ka ban kong kalong khatsan spa tangka ka ba ar lukum ju kalong khatsan spa tangka ka ba lai khatsan spa ka ba sau khatsan spa ka ba san khatsan spa kabah nreu kasan spa kabah nyau kasan spa kabah pra kasan spa kabah khandai kabah chipeu lukum ju kasan spa ter hadukan nembar kabah laipeu kalong be kasan spa tangka kawe ka consolation prize bat haswa bangin sapoi sekalo kidro banta tongni ya sa skor khandiat ya kini kijing penbena ki badon kam kan nembar kabah ningkong nalor kido karim on tet mai biang salai kuintal siteng haka khatsan tarik benai bachpeu area rapsan ka nomor R on di de kitiket nadu ka arpsau tarik benai bachpeu area rapsan hak por prabeje mestep ka nomor lai om sya ban prajing bam kat bom pade kapor ban kwai bat ka nomor sau kolong kirawon kide ban kungu yakin open yaj bad yaki volunteer hak te kasngi jong ka jing penlong ya ka jing ka kwai doka te menta tungani late no sisndon sya kalau kidro hakan kalau kidro on ai be da ka pisa te menta tungani pe ya kan kalau kidro uban yo ka price ka ban kong hakan kalau kidro un yo da ka pisa ka ba chong dor ar peu hajar tangka bat ka price number R na kan kalau kidro on ai da ka pisa ka ba chong dor cipeu hajar tangka bat ka price number lain kan kalau kidro on ai ka bisa ka basong dor san hajar tangka bat kador jong kawe ka tiket lo kidro kalong san spa tangka kawe ka tiket lo kidro te perlok no tiket lo kidro haji sungo jong kalong ka ba biang ba namar ba tang san phorong ka kawe ka tiket lada pidon ka bok ka ba kan usip ka ba POA arpeu hajar tangka tetang sampurong ka POA cipeu hajar tangka batang sampurong ka POA ru hadusan hajar tangka telda pidon ka bok ka babha hak te ka sengi piniora abet ya kita ki price te perlok prajar barok ngakar pade pi sungam haban share lem ya kanika notis kwai se ki perlok ki jongpi lese ki perlok ki jongpi ru ki kwa dik banwan ya simata hakane ka jing ka kwai dokha hang ne porang blang so senyang lese perlok leng ba ka jing share lem ki jongpi ya kanika notis kwai se ki perlok ki jongpi kan ai musim ki perlok ki jongpi ru ki ban sayolat ban le ya simata hakane ka jing ka kwai dokha te khoble sibun perlok ni se kanu pat hakawe pat kan notis kwai te sungobha perlok lada phimsa ya kan notis te sungobha sakol hakine ki number bal ai harum te khoble sibun perlok all the best.